Hang ni ke por nge kwa ben puli ne ke tien ke jong Balei ba kata kalong. Now Matthias kalau nong ke ba khat sao ke ni ke khat ke ba ar ter ke ong kumni ru U Jisu ula kentu ye ki synran jong u ban kiu halor kata ke lieng bat ban lech no hashwa jong u Shillong. Kat ba udang pelat no ya ki paj ba. Te haba ula pelat no iki paj ba. Ula kiu sya ulum wei biriu ban duai. Bat haba kala janmiet ru ula don hangta wei biriu. Henry men kata ka lieng kala don hapadeng kaduriau ya kaba lapen ki daki jingat pelung naba kala kala be persya. Te haga jingat miet kaba sao U Jisu ula lech haki ba uda yat halor kaduriau. Haba kita ki synran te kila yu ba uyat halor kaduriau kila sengu kyu kila ong kalong karngai. Te kala linear naga ba syep tieng. Henry U Jisu kumni ru ula kreneki ba ula ong tos ngau slur dai manga tuat syep tieng. U Petrus te uda yathu ba uda ong ha u kotrai lada dai mame hukum yanga ban wan syame halor ka Uti ula ong tuan. Te habau Petrus ula herna kata lieng ula yat halor ka ban lech U Jisu. Henry habau ula ya kata kal bagajur ula sngau syep tieng bat haba ula sedang ban ngam ula perta uda ong kotrai tu pen yanga kumni ru U Jisu haba ula keneri laga keti ula kem bat ula ong me uberit ke jinget Balei ba medes ngau ardatien haba kila kiu ti halor kata kalieng kal kala jano ti kita kiba kata kalieng kila mani dem kila ong shisha me uba ukhon ublei ngai kublei fi wei baro haga ni kasngi haga kerteng U Jisu bangala puleru yang ni ketien ya ka bangin ya ngap ru haga ni kasngi ke bamenta ayu baga ni ke jingjia ka don ban kren haga jing ke jongi nganget ke ni ka jing kren ka dalong jingker khu ye fi shisha ye fi ke bedang ngap menta bat don na preng jong fi la ngap la bon benai bon snem ngai kublei kum ju ye fi ya kerteng ke jong Jisu banganget ke ni ketien kan long jingker khu lang yangi haga ni ke por ka bamenta hang ni ka ong bet ba U Jisu anda hawula da besai kita kisan hajar ula atas si kesenran ke jeng ong khilet no amapi nang ni syata Shillong bat upa ya kiru da kata kalieng bat gini kesenran jong Jisu ru haba U Jisu upelait no kumta ya kiki da sngo komen ban yahat no halaka jong ka lenti da ka ba kiki no ya U Jisu wei breu ka babel ka ong ni ba kila marwei ya U Jisu kila marwei U Jisu baru Jisu hangta upelat marwei ya kita gipat ba kat ba kini namar kila thaj palat trai ki ong kamat dep satu ai bu Jisu un shim ya ka bentai ka ba un mauhi marwei un le ya kata ngite ka ba bangin ya ja no nang ni ba ngin ya lech no stai Shillong bangin relax no hagata ka ling bangin poi stai Shillong namar bala thaj palat kata ka jing syakri manu kita kisenran U Jisu pen pet hang ni ngi ba usa wei breu U Jisu aga jing sya ujit kenang iki senran kenang ba kita ki senran kin senran ya enre kini ki senran ni kim ken yau ta ba khat yaki hang ni ngi ba kadu no wat kata ka jinglong senran ban senran kamut bahap don hakti kejat hayau ta ubala khat yaki ban senran yau ta ubala jit yaki ban senran yau Jisu Henry gini ke senran haga ni ke por ki klet ya kata ke jinglong senran ke jongki ki klet ya kata ke duty ke jongki ki klet shisha ya kata ke jingkot ke jongki daga ba kilas no that palat bagi kwa ban light no U Jisu bat nau tau pat ba bat na kata kakam ke ba dangdon hakmat jongki ki kwa ban light no ban let no Shillong bat hang ni ngi bagadon ke problem pi ki senran haga jing shisha ki di bendon hakti ya kejat kidai bendan hasenda jong trai ken haba ong senran te dei ban long kum ta ken haba nga kran ni ken trai pen ken mau yang nga jui ken ni gawai haga jing ya tho Nongkhryiem le ne ke jing ken ti Nongkhryiem ba labo ya ki senran ken thai le ne ya ki senran shinrang usenran shinrang ya uta uba Nongkhryiem haga taga sngi bat ki senran ken thai le te ki buon bai ani si buon bai nadu ki bahe adu ki barit mentali ngi ke perthai ba
tăng ki synran ki bu san ngut reungut phongut ru tăng ki bahe saki barit li de ki phongut kita ki synran la ong ki synran te kini ki synran ki don ban synran ya unu shinrang bat igene ka kanthai habor ki rung shayeng mani bat gumta hayeng mani Henry bun sin nga i ka ni kini ki synran teng ki ba synran ni kini kinong ya tho kim don te hadu kabakut ngapai anda kini ki beriu ki la poi sya kata pandal na ki poi sya kata jak hawai ka synran kan thei teng am i synran synrang ram i teng kini ki synran ki la subang ban yat no la ka jong kalenti but bandon la ka jong pat kata ka private space mall ne bandon no la kata ka jing lai loi namar ki sngo bet ba kata ka jinglong synran ne kata ka jingle synran ka kut no tang haba rung hayeng la ne haba kita ki arngut ki ban hayeng but ngajui kata ru obun ki nong ya tho hagapor ba ki bamjali ngam jui re ki synran hagani sya ki synran ban wan kali ban ong pilai thangan ne ginwan ra dak fi kwa bam dak ngai ki synran ha ka jong galenti ki shandur ki selfie ki dan stu sepo ka photo boot ki dan chane satai ki ya la ka jong galenti bat bun sin ngai ki bam shwe la di bat ki pen kedang shwe la di ki la comment la di ki klet no ya kata ka jinglong synran ke jong ki ka chaka bakin synran ya kita ki nong ya tho la da de yu synrang ne la da de ya ka kanthai ngai kata ba bun sin ka long kum tai ya kita ki nong ya tho aga ta ka sngi Bamdan bakali ki wat pitngan ne pim thangan bapli hang tu ki shong ha tu ka jaka ha tu bala bu hang tu ya ka bakin khublai ki pat ba ya ka baki haba chu smile bi hang tu bat haba wan ki breu shu shandur ka wei hadien ka wei kita ki bhaying ki na kaliang kan thai na kaliang senrang ki parlok ki parjor ki haba chu smile bi hang tu ki haba chu khublai ba pateng teng ru kadai ka tang aku no pi andala tagan dan nong kali ngami kita ki senran kan thai ne kita ki synran cenderang bandan ban yarap ya kini ki nong etho kalong kumju hang ni habang apai ki synran ki jong Jisu ki klar ya kata responsibility aga jing sha dei maki kan ben pelat yu tau pai ba kila dei ben penchong that ke Jisu namaru Jisu dei ma u tau be alap bro shi ki synran ki le yu synran ki shong tu ki chupat bat kim dan eru haga jing sha ki shu shong ba ki shu snap ang to hanrei Udai U Jisu batrei udai U Jisu bayalap udai U Jisu bahikai ba udai U Jisu ru ubale ate itiki kamba hagata kesngi upen kedang ya kita kisan hajar bada ki synran kai ka kamram ka juki ka dei tang ban shulit sam ya kita ki jingbam banda ha bakila sam ya kita ki jingbam anda ha ba ladap ya kita ki lakhar ya kita ki jingbam ba ka tam shisha khar artu kri ba ki sngo ka taam kala dei ka kam ka bahe apalat nam ta jongki ki sngo bi uta ka kam kala khia plat nam ta jongki ba deng ta ki ong trang ila thach ban shakri ha ne ka sngi pelat no yangi ngin lech no la ka jong kalenti me mesale hi ma men to kat ba me mon ba ki mut dor be ba kin poi sha ta sha Shillong ba kin yo ban relax nrei ka ta ka de ka jing shisha klebu Jisu un poi hi sha ta sha Shillong ka babel ki tho shai hang ni ba ki persyang ban ya hi ki e no yu Jisu ki persyang ban ya hi kila dei sya ban poi ma kata kalenti ka de ka basuk ban poi sha ta sha Shillong ban shong de ka lieng mar ki nang ban nya ai ka lieng ro nrei klemu Jisu ki klem poi kawan penban kata ke eryong erlang thari kawan penban kata ke jingmai ka men sim ke jongki bagi jing shisha ka dei kata ba klemu Jisu phimla ban poi sha Shillong klemu Jisu phimla ban poi sha beneng klemu Jisu phinumla ban poi sha kata ke jaka ka ba fin yo ban shong thai haga jaka ban shong thai nang thai shu ban haga jaka ba kin yo thia ani ka lieng ban aram ban penja thai ka met ani na lor ba thai ki ha ban thai shu ban Ndai ba thai tang kamet swa ke jingmut perkhat ro ka thai ani ha perkhat yo bangi yap ang ni ba wan ka ke eryong ernget ani kim nang yo thia kim nang yo dam kim nang ban le shu kumnu ani ka wan shisha kata ka jing pun so jer ya ka jingim ke jongki da pen shepting ki shisha oh ki i bi hang ni hi ka jing yap kla dona khamat jongki taring ta kwa banong ifi ba ju e Jisu marwe Bat persyang bafin ya hi dal ka jong kalenti. Daga bafi tharai bafin yo gajing aram ne bafin yo ya kata gajing bah.
U Jisu ong klemanga film la ban le kan mau ba pidai ki sunran ke jong Jisu kamu ki sunran ki haban don mi hakti hakjat bat u Jisu la film dai ngam kran ni kata han ya pi ong adai sunran jong Jisu da pi dai kau mut pi haban sunran be u Jisu pi haban don hakti hakjat pi haban don be hasnda jong u baga babel ka kran ni kata ka ong ladang apuli yu Yohanes kini kalau nong kaba khat ar kini kada khot kaba arfun riu ka Bible ka ong kumni ka ong ladau nu un syakri yang to ai pa un buat yang kalau nu syakri yang to ai un buat yang kini kisenrar ki klem buat yu trai ki klem syakri yu trai ki haga jaka ba ki de maki ben pelat yu tau pa ba ki senan ben ban hau Jisu populi Jisu la that dan kini ki ong dep shato ben tip itu Jisu itu ka kam ki pet no ki klem syakri bagi lembut ru utrai bagi babel ka ong raunu nur syakri yang tu ai bon buat yang pasya ka ba ngadon mga hangtaru usyakri jonga unlong kemut hangno bu Jisu udan usyakri ru de bandan lang hangta unle to sunran u de bandan lang hangta hanrengi i hang ne bagi i no yu Jisu marwai syaga bangadon mga hangtaru usyakri jonga unlong lada unu nuru usyakri te yang ukpa jonga un pendon nam yu ladang syakri shisha yu trai ukpa jongi ubha bendeng un pendon nam yang Jisu ong kata i hang ne begini ki senran ki jong trai ha ke jaka begini yo nam ikum begini yo ban ya ke jing yap tadeng ta ki jengai no trai pat ki i no yu Jisu hangta ka abnong ifi kani ka singi wat i bu Jisu untrai marwai wat i yu Jisu bu unle marwai la ule ulahi tangba lada phimle i kata ka pat ya ka ba fidei ban le kumiki senran ke jong trai lada phimle lada phim ya don lang ber utrai ka jingem ke jongi am kanom poi shne shnoro ka jingem ke jongi am kan poi wi tang shata shaki eryong shakita ke jingpen ki shakita ke ki shakin ting Syakita kin ki jing smith, syakita kin ki jing sir, syakita kin ki jing sojer, ki jing sokriat. Syakita kin ki jing syaptieng ki bakrao. Pagkababal ge thu ingi hang ni. Ba u Petros ru hadin nang ta mo ngi i ba u Jisu wan. U Jisu am ubha palat fi. U Jisu ka jing sya ula dei ban i no gini kisenran. Ula dei ban pi i yang ngarungan i fi. Kata ka julong ka rukom jong breu. Tada syale kum tayam u ta breu le lang kum ju te. U Jisu syai gini kisenran ha jing sya u Jisu de ban i no senen gini kisenran. Ra'am. U Jisu uklam i gini kisenran. U wan ban jengo gini kisenran. U wan ban ya ha kata ka duriau. Ban wan wat i gini kisenran. Ban pejaki baki long kum no. Udah u Jisu ban u basenran ya gini kisenran. Ha gini sya de gini kisenran ban senran u Jisu unre mata u Jisu wan ban senran ya kisenran. Iya ni ka ba. Sungguh peladu kata-kata. U Jisu open po ya le u Jisu open red le do kata-kata. U klem dom de ya gini kisenran. U klem bitariki. Wan wat ban ya ki. Wan ban senran kala ban ya kini kisenran ki jok u. Bat ondau lawan hang ta u Petros u Jisu na sya jengai udang mut sisya bagadai garangai. Namar balai bajengai. Namar bajengai yu kum karangai. Bagadai kata teng bangi jengai na u Jisu ngi u Jisu tangkum karangai. Ba u Jisu dei bu sisya u Jisu dei tang karangai le tang ka syadu le tang kata ka serngio. Tadai ta habangi jengai ngin u blai ulong kum ta hanrei. U Jisu klem jengai. Wan hajan bat nang hajan. Bat hang tau onga dei manga. Upen itu yala dir onga dei manga. Bada gani kesengi kwa benong i fila jengai no blay yang blay wan chapi bu ong dei manga mo. Baro kata pi nga kum karangai nga dei manga wong nga dei bu sisya. Baru wan sisya chapi gani kesengi lamba gani ke khubor. Baru wan ban pen itu ile ban introduce la di banong nga dei manga. Dei manga tuwat chaptieng. Wong snow shulur. Dei manga wong. Wan sajan, bat sajan, upen itu iladi, bat kida itu yau Jisu. Hakata ka jing dum jong kata ka miet, ngangai kadan ka jing teng shan. Hau Jisu bakani ka dur jong u ka teng shan. Bat kata ka jing teng shan ka pen itu ya ka dur ka jong trai. Uang tos ngoslur, day mga wat shepting, bat anda ha bakata ka dur jong u ka pernai, padang jong kata ka jing dum, jong kata ka jing hi pelung. Ngangai ke don ro kata ka jingba leli akata ka por ka pen i shisha ba ka dur o ki i o de Jisu. Balang tau Petros usngo
shingan habo Jisu dan hang ta hajan uang sya nga bangan wan ban yat hagane ka duriaw baru Jisu ruang ale yat baru genti na kata kaling si ka duriaw baru yat la ka yat hang ta hanre sa shipang arpang ungam no hi bagadi kata em lang yat marway la daw Jisu dang don hi jengai em la da yat em pin ngam hi wala da fitip budeu Jisu makana la yat em namar fi jengai no try da wala da fitip budeu try ro na da pi yat em pin ngam hi tading tam pim day ban kenti kulmar la daw Jisu umpat don hajan jong fi ai bo Jisu he ji siaw Petros la de ban up yu Jisu bo unwan hajan ban khot yu ban aikti u ale kiu no hanga ga lieng ru re uni am dang jinga yu Jisu mut ya chata ban kenti nang ta teng Petros u boleh abit hado kata re wala kata u kenti u ya hi kata ga doriaw re tang shipang arpang u pe kata ga jingat pelong uklet no yu Jisu Berkei ke baja ungam yang plum hang ta haum hak ta duriau. Bat ulajan yap jelop hang ta. Henry habu perta wong habu lo sedang men perta ong ketien ke jong blai udah ong ko try tu pen iminga. Kumni ru Jisu habu la kner ke kti ula kem yu bau ong meu barit ke jinget balei ba mesngo artatien. U Petros ulangam baru perta hang ta try yarap yang ong pen im yang ong ko try tu pen im yang Reu try shimla no yau Petros. Wan syata ka jaka ka ba. Petros ngambat shim ye ka kti bat say nanta. Bat onda habau Jisu yo ban bat ye ka kti ke jong Petros. Nganget klem pelat syu nanta. Bat bat sa ye ka kti. Bat nanta kia lang ha ka duriaw. Bat kata ka duriaw em kalong bit tan kum kata ka dobilat. Kia lang nanta bat Petros klem ngam syu. Tat hado ba upoy siya kata kalieng namar ba ubat ya kakti ke jong Jisu bat ba udan how try ba udan hasenda jong uklam lele syo bagade kata nga kwa ban ong ifi kani kasengi ai ba Jisu udan hasenda jong pi bat pi ya kakti ke jong try ba ai ba try bat ya fi ya senda ya bet ya kershut ba Jisu mdai ya jenga ya kershut ba try man laga sengi ba ya kershut ba try am long kat balong jakat ba ja jim jong fi am kanum ngam ke jing im ke jong fi kanum wan ke jing jot ke jing im jong fi pin imbet fin lat bet baru trayam u yalam yu Petros hadu bakin dakiu kata galing bandal apo yang ta haliang barok ki mani yu Jisu barok ki mani yu Jisu hajing syau Jisu la de ban domiki la de ban bitar ki yong fite apalat syabi i nga ngates fi mene mong fi kilet mau syata Shillong fila de benong empi kenrat api kenrat deu ni pa ba ini rap mangi kenrat thia no pi ni kenrat to relax no pi chong thaj ma pi mau la de ben ong kum ta ka jing si sha han ra kini ki snar ki klem le de kum ta Jisu la de ben dom de ki hin re klem dom kata ka de jing long ge jong tra klem dom te ka Bible ka ong ne ti kita ki bana ka lieng ki na dem yu bat ki la ong si sha me long u ko no blai tading ta kwa ban ong fi ge ne ke sngi u Jisu de u ko jong blai wat e u marway Ladai pide ki synran don hakti ke jat bat u wat nom yu Jisu. Ladai pi ke eryong ka ap hagalenti. Kita ke jigat pelong lati kena be bekin wan. Bar ka batikina ka long yo pi ngam jelop ken hagata ka duriau jong ka pertai. Ngai utran ka kui filang bagani ka khubor ya ka banga pensngo bagani ka sngi ka bamenta. Baga khubor ka ni ka sngi ka long. Haba pide ki synran wat ju no marway yu Jisu. Ai ba pindon hasenda jong u. But hab fidan hasenda jong Jisu lada piya hadagi joka perthai finum ngam namar pi bat ya kakti jong u bat ma u bat ya pi badang nget ka jingim ga jong pi ka mission joka jingim kan long bit ka ba job ba fin poi shisha Shillong ba fin poi shagata ga jaka ka butrai ula pen kre na ka menta jong pi nagani ka perthai shagata pat ka bai ka perthai Shillong pin sa poi hab fiya rengkat bat u Jisu ngindwai kani ka por ka menta try nga ingo ime ko pa kani ka por ka ba kodor try bang yo ban kren kani ka ktien ka ba im ga jong me try nga da dwai nga da ingo ime Baga ktien ka jong me try ka ai jing shai man laga por ka bangi puli ai bang ni ka ktien ka long jingker khu yang ilang i wei bang da dwai na man ki khon jame ai ba ka jingdon ka jome kanum dei ko try kan long ta ka jingdon ka ba jingai ablai me try ki ni ki synran ki jome ki pet jingai na me ba try shi shaki poi ka ta ka jing e
re abang ni khon je me kinum jingai ne me ko try henry try nga tip abagi jingai re me wan hajan ha ni sngi leng bag ni khubor ya ka ba me wan man pen I thu yel di da ka me ong to long shlor dei manga what shifting badan na pring jo fi ni ka por fi dan na pring ti erlang 3 jo ka jingim ka wan ka jing pen ki ka wan ka ti eryong shisha ki ba ima ki ba itriem ha ka jingim ka jong pi sngo ko ba pin ngam no pi sngo ko ba pin yap no henry utrai wan hajan baru ai hiya lagi jong kati kuner lagi jong kati ga de pi ban kuner ga kati ga jong pi ban bat ya kati ga jong try ba pinya ya rengkat bat u na du man daga sngi pidi ki synran tu ya hasnda jong ya kershut baru try man laga sngi ban nget u try un ya lam ya fi Shillong pin lat bet naga du jok pin lat bet naga jing pen ram pin lat bet ya ga fin yo ken ya ga jing em ya ga jing kemen ga jing sok Pinyo kan man let siya tayo sa Shillong yi ka baw try wala pen kre nam ta chong pi. Kadwa yung kakui fi ka ski. Wanom I na you try. Wanom jingay na try. Wanom ya hi lag jong galanti. Ay findan senda badu try. Wanom I U Jisu dan bat U Jisu. Kadwa yung kakui fi ka ski ka teng jong Jisu nong penem. Amen. Amen. Try na kakui fi unang le gi kamba. Un le bi ka kamba. Ngay finom ngam kanong man ka ta jing le ran ka jing jong pi. Jing le abaki don le habu dan U Jisu kita kinamla ban le don bor jing jong fi jing baro kin kalalang pen ban jing kar kui fi ublaim kar kui fi ngin sa yesem pat la sha gas ngi khbleshu amen